Ngine phai banga hani ka pon ka kitab ka jong Joshua ka lanong ka balai ka khot ka bhinyo ka tien ka jong balai ka ong kum ni baru trai lo ong ho Joshua hakani ka sngingan sedang ban pen kraw yame hakmat ki Israel baro bakin yo ban tip ba kumbang ngala don ringkat bat Moses kumta ngan don ringkat bat me bakani ka tien ka bau balai ulakran ha Joshua ba kumba ublay ang kumbang adon ringkat bar Moses kumtaru ngandon ringkat bat me bat hangni gani gani ka ktien ka ublay ang hakani ka sngi ngan sedang ban pen kraw ya me hakmat ki Israel baro bat ngi ya pet ya kani ka benta ba ublay ka e bu Ukraine bat u Joshua ang hakani ka sngi Joshua ngan sedang ban pen kraw ya me hakmat ki Israel baro ngitip ba kani ka kepor hey ba ublay habo Ukraine bu Joshua kenma Joshua umi pli hakajaka kejong Moses hari ka por Moses ulayap but hadin bagata ka jinyap kejong Moses ki kon Israel kila yam nakabenta Moses hakita ki life husngi but andala dep kita ki life husngi kila don hakane kata ka pentor jong kita ki muap finapet ya kata fila ban syam naka kitab Deuteronomy ka lenong ka balai pusau ka lenong ka khaddu tamdu jong ka kitab Deuteronomy but menta ki don hakane ka pentor muap but kila sedang ban pen kre ban lech seliang jong ka Jordan but shwa ba ublay unyalam yaki Israel lingba ka jinyalam ka jong Joshua ublay uwan man kren ya Joshua but ublay udoong hakane ka sngi Joshua kumba ngala don ringkat bat Moses ngan don ringkat bat me but nado kane ka sngi Joshua ngan sedang ban pen kraw ya me hakmat ki Israel baro but ngi aingu shisha ya ke ka ublay ule nakabenta ka GM ka jong Joshua but now habangi puli kane ka kitab Joshua nang ni shakmat ya kata sang tiblay ka bakrabor ka jong bakala don ringkat bat Joshua ya ke ka bau blay ukular how Joshua angan sedang man pen kraw habangi puli ka ni kitab Joshua baro ka way ngini bau blay sha udah pen kraw ya ka jingim ka jong Joshua but habangi pet ya ka ni ka GM ka jong Joshua shwa bangin pet ya ka ni ka khot ka bakhat nyaw ngini pet kindiat ya ka GM ka jong Joshua ho hakini ki santali ki kitab ki jong Moses kam da kham tho bon chpang ka GM ka jong Joshua hande ki don kat tu kat ni ki khot ki bakran chpang ka GM ka jong Joshua kan mau bhai ka ni ka way ka Bible ka kham tho ba Joshua kat nu kerta udon hakapor bulas dang ban syakri baun buat ya Moses haki kijat ki jong ka Bible kam shimla tho ba Joshua kat nu ngot ki lok udon ne kat nu ngot ki khon ki don kham tho ka Bible ya kata henry ke ka Bible ka tho chpang Joshua ka tho be chpang kata ka jinget ka jong ya ublay ba ka tho be chpang kata ka jinglong ku jong kum to nong yalam ubayalam ya ki Israel hadin jong Moses kata ka ke ba ka Bible ka tho chpang Joshua ba ngi ban tibru ya kani ba ka kerteng ka jong Joshua day bala ai di kimi ki ba ki jong Joshua ya ni ka kerteng ka jong Joshua am la ai do Moses ka kerteng ka jong Joshua am ka ba ai da ki kimi ki ba ki jong ka day Hosea haba fila ban syam ya kata naka kitab jong ka jingken ka lenong ba khat lai hang tu fin syam ka kerteng ka jong Joshua kam day Joshua re ka day Hosea but kata ka jingmut jong kata Hosea ka bamut ka jingpedem re day Moses pat u pen kelai ya ka kerteng ka jong na uta Hosea sha Joshua ka bamut u blay u penem takadau haba Moses ujiet ya Joshua ban mipli ya ki na ban mipli ya ka jaka ka jong Moses udah suthu aba buat ya ka kerteng ka jong Joshua baki bre ki ban suthu ki Israel ki ban suthu umdei Joshua ubala ban penem ki ndai de ublay bon ra ya ka jing penem amen kata ka jingmut chpang jong ka kerteng ka jong Joshua but belai ting habangi puli ka ni am belai ong nang ni shakmat ngan sedang ban pen kraw ya me Joshua hakmat ki Israel baro belai ong tang yu Joshua belai ukam ong ya ukalab belai ukam ong ya kita ki khun Israel ki balami nakata ka pateng ka badon hari klau belai ujiet tang yu Joshua baru angan pen kraw ya ka kerteng ka jong me kadon ayu hak ka GM ka jong Joshua kadon ayu bau belai udah jiet kenang ya uni bau long uta unong yalam ya ki Israel syakata kari jong ka jingkulat kan mau bhai kan ka way ka ka ba Joshua umi pli am kan mau kami pli haja ka jong no umi pli haja ka jong no
hajaka ka jong Moses. Ka Bible ko ang sipang ka GM ka jong Moses ka ang ba dan u prophet ubakum Moses. Kaktiin ka jong ublay kala kren ya kata kendiat nginya pai nga Deuteronomy lai pusau dekat besipo ko ang meni but simla mi prophet na do kata ha Israel kum Moses ya ba utrai ula itu markmat berkat kadai kejuti ke ba ban yang haki kejat ki jong Moses ban prung haki ta kejuti ke ba Moses ula yat kam dei ke besok kadai ke ba kata kadai dam dei dah habangi kren sipang Moses habangi ong sipang Moses ngiken mau you sipang Moses ngiken mau you bakat ya kay ya ka duriaw ko basaw kata ka di ka jimot ka bawan kum juru dewe ubalay lami ki Israel na kari jong ka jinglong brown na Egypt siya kata kari klaw banyalami kiti ya ki siya kata kari jong ka jingkular habang ikren siya pa Moses ubulay ulapan iya ka buram ka jong uha ka jim ka jong Moses haba Moses daw taw dingdo haba utiet yaw taw mau ko lami na kami na lami na kami na lami haba Moses udon haka presence ka jong ublay urishalo jong ublay uladon ne makata ka jaka uladon piam uladon nama balay ka Bible ko ang ba Moses uyakran markmat bad ublay ko may kran uway ko may kran bad ulok piam ko may kran bad ulok si parlok bad ban prung hagini ki juti ki jong Moses kamday ka basok nama ka Bible hikala ang umdan u prophet ubami kat kum Moses but ublay ujiet ya u Joshua ban yat akata kalinti ka ba Moses ulayat but ublay udah kular yu Joshua wong Joshua kum mangaladon kat ba Moses ngandon kat lem bat me nganom ino ya me nganom kentat no ya me Joshua kata di ka jingkular ka jong ublay ya u Joshua barka ka ba pelong yu ublay banjit ya u Joshua Nawar babunti kibana Israel kan mau kidan kumbahan riulak kibriu kibami na Egypt but abor ki poi hakri klau ki pateng ru kidang mi na kata kidang mi kidon babun kidon ukalep ru hari ublay udah jet kerpang ya Joshua balai ublay ujiet ya Joshua balai ublay ujiet ya banya lampat ya ki Israel nakai nakarni ka ripen thor jiki nong Moab sya kata kari jong ka jingkular balai ya pet ya bangin tip ya kata amon ya pet ya ka jingim ka jong u Joshua ka jinglong ayu ka ba u Joshua udon ha ka jingim ka jong u bakan don kata ka jingsim subha ka jong u blay halo ka jingim ka jong u Joshua pai ban ngang ni pet ka jingkin arpunyo dukat bakat pra ka tin ka jong blay ka omni ti utrai ulakren ha Moses to shim hame yo Joshua ukun unun ubriu ubadon uta umensim bat menbu ila ka kti halor jong u markum juru abang ipet Deuteronomy lenong ka balai pusau dekat ka kandai ka omni baru Joshua ukun unun ubeladap dak mensim ka jing start naba Moses ulabu ila kiti halor jong u bar ki kun Israel kila shashkori u ba kila leru kum ba utrai ula hukum ya Moses balai ublay udah jet ya Joshua maka ketiin ka jong ublay yang ni haga jingken lenong ka ba arpunyo dekat bakat pra ka ong ti utrai ula kren Moses to shimame ya Joshua ukun unun ubri udan way ubri udan tau mensim blay ujiet u Joshua nama mensim jong blay udan hai udan ha ka jim ka jong u Joshua bat abang ipet ya ka jilong ka jong u Joshua abang ipet hakini ki sautul ki kitab jong Moses nado ka kitab Exodus hado ka kitab Deuteronomy ngin i kendiat ki dekat ki bakren sepang u Joshua kabakren kabapen ish pang ke jinglong ke jong u balai mensim udap ha ke jing ke jong u Joshua kabaning kong tamdo ngin syam ya ka kerteng ke jong u Joshua kadai ha ka kitab Exodus nong bakat nyau kitab Exodus nong ka bakat nyau ngin syam hang tu ya kabaning kong tamdo ya ka kerteng ke jong u Joshua hey ba u balai ula ong ya Moses bakin let banilet thama bakitaki Amalek bar Moses ula hukum ya Joshua udah ong jiet mame kita ki rangba ki banyeng banlet banyale syakata thama bar ki Amalek bar Joshua hakade ka dekat uyeng komuta u captain le ne komuta u general le komuta u nong yalam jokini ki pat ya pom jong ki Israel banlet banyale thama nakabenta ke buram ke jong ublay kata ka di ka banikong tamdo bagin syam ya ka kerteng ke jong u Joshua hakane ka kitab jong ke Exodus
ba ublay ula jiet lingba ke jong Moses ula ong yu Joshua ba men jiet ya kita kirang ba ki ban let thama but Joshua udah pen kok ngo kata ketien ke jong Moses but udah jiet ya kita kirang ba but udah let ban let kata thama but ke Bible ke itu ang tu bakat ba Moses udang duai udang rai kiti Joshua udang job ya kata thama haba Moses udah pen hiari ya kiti Joshua udang rem ya kata tema haba aran beruhur kila ya rap lang yung Moses kata benta banduai ka Bible kada batai ba Joshua ba kita ki pat ya pom ki jong kila penjot no ya kita ki Amalek ba ke Israel kila yo ya ka jing job kata kesengi kata ka bading kong tamdo mengin syam ya ka jing em ka jong Joshua ka jilong ka jong ba ulong kumwe kamu tahu pat ya pom jong ublay kamu tahu sipai jong ublay usipai ubadap da kajing silot ubapen kok ngo hakata kajing lam ke jong Moses barkan maru ya kan ke way hakajim ke jong aba jong fi nga start ke ke bo Paul ong Timothy ong tu sha shitom lam bat nga kamu sipai ubah jong way jong Jesus Christ piam Paul ong Timothy ya kata bakat ketien ke jong ublay ke kren ya kata hakajim ke jong aba jong fi way pi way hatungi long ni em kita ki sipai ke jong Christ ki bayeng na kabenda ke burom ke jong try. Amen. Makan mau ha ka GM ka jong kisipai ha bagi kran pang kisipai. Kan mau kisipai am kim ju kerja. Ne kim ju kerandiet. Pistam? Ke bagi kila yo ya kata ka hukum. Ki pendap na kam pendap ne. Ya ka hukum. Ne ka order bagi ki yo. Ki pen kok ngon em ha kata ka order. Ha? Ki pen kok ngon em. Ha? Ki pen kok ngo. Tak dau la khot iki ki sipai. But kum juru yang ngabar pigi kot you Paul kot yang ngabar pigi ki sipai ki babha jong no clear dia hatung a daynem sipai jong Chris ha hatung a daynem namar adangi ong bagi dia kita ki sipai ke jong Chris hatung ipun kok ngo nem ya ka ketien ke jong ublay ke ba ublay Ukraine ha ka GM ke jong aba jong pi nama ki sipai ke benta ke jong ki ke ban pret ke benta ke jong ki ke ban pen kok ngo piap pen kok ngo hai ba utau general uang kini kisipai kia pen kok ngo bet kata kadang ngihap kelil dia nampak ka Bible ka khot ingi kisipai dia bat ngihap kelil dia hatu ngadai ne yang utau sipai jong utrai hatu ngala ne ban pen kok ngo purai ke bang deketin ke jong ublay ke keren piam ne ngaran din no ne ting teng ne nga shep ting no ne ting teng haba ki wan ki thma ha ka jim ke jonga nga shep ting no de kita ki thma kan mau bang ni ko por apa Moses upa Joshua banai cak thama Joshua lah pun ko ngobe aga jing ong jong Moses baru let baru job ya kata thama kata ka thama ka baning kong tamdo baki Israel ki nado baki mi nakane ka ri Egypt mabalai ke Bible ka batai te kata haklenong ka bakat saw Moses upun kat aliang ka duriau basaw haklenong ka bakat san Moses u yoro yu blai haklenong ka bakat riu hang tungi ya ke ka bau blai ule wan ra ya kata ka mana kum juru ya kata ka umdi ka kerong bakat riu bakat nyo bar haklenong ka bakat nyo ngi ya ke ka bau blai udale ki ning kong do ngi ya kata ka thama marsen mi na ke ri jong ka jinglong brau na ke ri Egypt marsen poi hakane ke ri cloud refidem ki iya ka thama berkat sau spa lai pus nam kilong bra hari Egypt berkum ki mrau ki nang ban le thama ha ki nang ban le thama kum ki mrau ha kim nang uban nang ban le thama hakata urita Moses ublah pen he haka yeng jong siem paro Ditang Moses benang banyak thma. Berkat kini ki mrau, mar kiniem kila pen ko ngo hak ketien ke jong Moses. Bar kila ya kata thma, bakila job ru ya kata thma. Kabakran ru ya bekerja mensi maka jim ke jong aba jong fi. Ken mau ba ngaba no fi am ngilalat na ke jing nom mrau jong kapom. Ken mau ba bangi syakri ke kerteng ke jong triam, ken mau ba uji suang ke galenti ke ba fifi bud ya nga. Ke galenti ke ba kem ke galenti ke kayu. Kabawet, mat marsen boot you Jesus Christ haka jim mars haka jim ke jong fi. Marsen boot you Jesus Christ fi kendo na mi kitma. Ha? Fi kendo ki tma balai you na mar ba fla pdiang you Christ haka jim ke jong fi. Bila pdiang ya kata ka jing shisha ke jong u haka jim ke jong fi. Mat na mar ba fi pdiang you Christ fi kendo ya ka tma haka jim ke jong fi. Mat ba bon sien ki bre am ki ba ya kendo ya ka tma am ki lim no aka ka tma balai ma ki shepting no ya kita ke jing kren ke ba ki yo ling ba kata ka tma. Piam kiran din no. Kim sim la shashko ari ka ktien ka jong Jisu. U Jisu ang ba fi bot ya nga. Kum ba ka patay ka shu nga kan shu ro ya pi. Re ba bun sien ki bre baro ki kalan no aka ta ka thama ka banikong.
ki pai dien no play abang ipet ya kan ke kitab jong Exodus ke Bible kong kat ba Moses udang duai Joshua ulah job ya kata mah job kum juru aga jim ka jong apa jong fi kan mau kan ke wei habang ngi ya bat ublay kum kita ki sipai ke bau try ulah khot yang apa fi wei pi wei oi fi habang ngi yo you try nak shinter ke jong em habang ngi yo ning kong do you try habang ngi roi em kan mau phang hap roi hap su thu pha ya ke ek ba mi nak ke shinter ke jong pi ya ma boleh bun sin namar ngong fi kala ban ni ke jing shong shit ngoi fi ya ma teng ngi roi ngi on ke pertai shadien keding pernah saya ha syakmat keli kata kajing keli hatu keding pernah kadai sisa syakmat ha kadai sisa syakmat namar ngi roi ti ya kita kijing roi ngi ong baik ke pertai shadien keding pernah syakmat hatu kalong sisa kata ha kajim ke jongi iwe piwe badan ne kajaka tarang hab sutu ba ke bami nak syuntur ke jongi pia maka Bible kong ke bahoi kan long hoi ke ba em kan long ke ba em amen namar ka hoi ke jong fi kam long hoi ba ke em jong fi kam long em kan mau kan den ke jing bisar kata ka ktir ke jong blai ke kredi kata tarang hab sutu ba habangi don ha ka buram ke jong blai habangi yeng ha kan ke jaka habangi 1 minute seng lang kan mau ba nene habangi don ha ka por ba ublai habangi shong ke bangi kren ngam sutu ba to ngalong si shanem ha kata ka jing kren ke jonga piam dan ega shupen mi ne na kini shintur ki jonga terang hab sutu ba beliau jet yu Joshua ulang sisa baru belai ulang selur nak benta ublai kata ka jing long ka banikong bu belai yu i hau Joshua ka jing long ka baar ko bu belai yu i hau Joshua pai ban nga Exodus arpusau dekat ka bakat lai ketin jo blai kom ni tiu Moses ula yeng bat u Joshua u shakri jong u bat u Moses ula le kiu shau tau lom jong u blai ka Bible hani kong tiu Moses ula yeng bat u Joshua u shakri jong u bat u Moses ula le kiu shau tau lom jong u blai habo Moses u let ban kiu shau lom senai habo blai u khadi u shau lom senai sau puski bat sau pumet u Moses ula dan hau tau lom bat ka Bible ka ritu ba uni u Joshua u bolong u shakri jong u Moses ula dan bingkat bat u Moses halo jong tau lom re hau try jong tau lom kata ka benta ka baar ka jinglong ka ba dan ha ka gm ka jong u Joshua ba ha ka po bu Moses u kiu shau tau lom uni u shakri jong u ula yaine ban up ya u Moses Kumbo Moses la dan sau puski bat sau pumit halo jong ulum Sinai u Joshua udan bat u Moses hatrai jong taulum kumbo Moses la dan sau puski sau pumit u Joshua la dan lang sau puski sau pumit hatrai jong taulum kapri ka jilong kai bakiwat yo blai nama u Moses u de blai bakwat bat u Joshua udah penret ha ka jilam ka jong Moses ba udah up yo Moses hatrai jong taulom kata ka jilong ka baar ka bengi i ha ka jim ka jong u Joshua baka ni ka tien ka jong blai kada kran ngi long ni am kita ki ba up ne ki long ni am kita ki ba ya up ya kata ka tien ka jong blai ha ka jim ka jong ni up ne am ni up ne am pi shong ne am pi skor ne am ya ke ka ba blai udan man kran ha ka jim ka jong pi kata ka de ka jilong ka baar abangi i Moses u kiu shalong lum Sinai u Joshua udan ha ka jat jong tau lum hatrai jong tau lum kumbo Moses ulai kren baru blai u Joshua udah up ya Moses ka benta ka baar ka de abangi pet ya ka jim ka jong u Joshua ngi pet ru ila jim ka jong la de hatu ngi shong ne am ban up no try pia ngi up ne no try ma boleh ko maktin ka jong blai ka kren hang ni ko ong habangi puli ka to ka jing duai ka bu Jesus Christ uhikai ya kisanan wang to ai hangi ka jimbam jingi ka bahala ka singi ni duai am ya kata ha ni duai nam duai na ba pishong ne man up ya kata ka jimbam pishong ne man up ya kata ka jimbam kata ka di badon kam tam do ka badon kam tam ha ka jim ka jongi
Nama balai kum kisipai ki jong utrai. Kan mau ngi lakot ingi bangin syak stom nam tau utrai. War kum juru ha bangin khot ingi ban syak stom nam tau utrai. Kan mau ka de ingi bangin syong dangim syong badu blai. Nginum la ban syak stom nam tau blai. Amen. Kadi ha ka por bangi syong badu blai ngi la ban syak stom ru nak benta ublai. Bat ngi syong ne ban up na ublai. Naman ngi duai te ngi ong to ai ngi ka jimbam jungi ka bahala ka sngi. Ngi duan ngi pane am kata. But piju up de am ya kata ka jimbam. Ka bakan jaman sim no blai. Pi syong ne am ko maka meri ka syong haki kejat ki jong Jisu. Ngi le ne am ya kata ka badan kam tam ha ka jim ka jongi. Tarang hab su thu balai udah jet ya Joshua. Ma udan kini ki jinglong. Kiba ukalep umdan, kidan kini ki jinglong ba kini ki Israel kim dan. Kida ki jinglong tang badan ha ka jim ka jong Joshua. Berkai ka pelong ya Joshua bandan ya kini ki jinglong. Ma ha kita ki saupusnam kiba Joshua uyat akata ka riklau. Lahi kai Joshua do ublay lingba Moses. Amen. But abangi don ha kata ka jingalam. Kan mau ba ngin nang mandan hajan jong ublay. Joshua usha man sya elam hakai ki lenti ke jong Moses. Lalu hakata ke jing elam ke jong Moses udah sya ya kata. But lahi kai ya Joshua om tang no Moses lahi kai ru Joshua nganget no blai. Kata ka di jing long ki bangi i haka GM ke jong Joshua. Tra ha ba fi ong haka GM ke jong ba jong fi kan mau ba fi ong try penon kami nga. Try penon kami nga nam ta ka burom ke jong me. Ka jing kali ke daipat. Haba me ong try penon kam hatu nga wa nem try pat yame. Hatu nga shashitom nem nakamenta jong me. Piam na maru try am kan ma ba unom laban penon kam. Kat film pat syong bat ublay. Amen. Kan ma ba unom pat la ban penon kam ya ka GM ka jong fi kat ba film pat la ban syong ban penret haki kejat ki jong o. Kata ka di ka jiksha. Ni dua yang penon kam rebun sian pat jaka bangin syong ban up no try yem dan ka poru ban le ya kata. Kum no kan utrai un penon kam ya ka GM ka jongi. Piam haba pila di hi film dan ka por ban ayu blay kum no un penon kam ya ka GM ka jong fi. Hapet ya ka GM jong ni ki syakri ki jok blay. Kum no ublay upunan kam ya ka jim ka jong ki na mar ki terang te ki sliang te ya kata ka jong kat ka jong blay ha ka jim ka jong ki ngi don em ya kata ka jing terang ba ka jing sliang ko makini ki syakri jong ublay ki don ta dau ublay upunan kam ya ka jim ka jong ki ta dau ublay upunan burom ya kata ka jim ka jong ki larang ngirong ikwa ya kata ka benta ka jong ba jong fi ka debay bangin wat ya ka dur kmat ka jong ublay man ka sngi ha ka jim ka jong amen. Kata ka day ka benta ka jong haba jong pi. Kani ka benta ka ba ka jinglong ka ba ublay usyam ha ka GM ka jong Joshua. Ba ngini pay ka benta ka balay ka ka ba ublay usyam ha ka GM ka jong Joshua. Puli ba nga Exodus life ho da khot ka ba khat niyo. Te haba Joshua ulay sngow ya kata ka jing sawa. Uta upat ba kat ba kilay risa ken ha. Ula ong Moses don ka jing sawa kum ka tama ha kata ka dara. But hang ni po Exodus life ho ka tien ka jong ublay. Habang ipuli ka to ka heading ko ong ukun masih ksiar. But habang syakri habang i kani ka jinglong ka jong Joshua kan mau ba kani ka way Joshua haka por ba Moses ulale ban kiyo shalo ulum Sinai Joshua udan hatrai jong ta ulum but haba Joshua udan hatrai jong ulum kini ki kon Israel kidan kham shu ka benta ba trai shu jong ta ulum piam but kini am kidan hakata ba ngalaban ong ma ka jaka ba pen por Piam ne ka taka valley. But kau aban oi firu hakani ka por. Ba haba kini ki don hakata ka benta. Haba Moses udan saupuski but saupumien halo jong ta ulum Sinai. Ka Bible ka dia tu ba kini ki Israel. Baro ki balami na ri Egypt. Kila le persya you play. Ba kila le pop you play. Piam. Ba hey ba kila le persya kumno kila le pop. Hey ba kila tau. Na kita ki siar, na kita ki jingdeng ki jongki, na kita ki baki kila yo na Egypt, kila tau yu tau kun masih siar. Habang ipuli kani sipang Joshua, kan mau ki Israel baro kila le pop yu play. Balat day tang mano, lai tang Joshua bat Moses. Nama Moses udan halor jong lup, Joshua uap yu Moses hatrai jong tau lup.
Kaba pen i ke ai ke jinglong ke jong u Joshua. Kaba pen i ba ulapen kerpang bat ulapen kentang ela ke jong ke jingem. Haba ki Israel ki lepom. U Joshua ulapen kerpang ela ke jong ke jingem. Ni pen kerpang ne am ela ke jingem ke jong i. Ni pen kentang ne am ya ke ne ke jingem ke jong i. Balai ong pen kerpang bat pen kentang. Ni sutho ne am ke ne ke met ke jong i ke ne ke met jong ke. Ni sutho ne am. Maka Bible ko ang kanika met ka jong ka yung siyong jong way. Ka yung siyong jong ublay. Piang? Ka met ka jong ka yung ka jong ublay. Ka yung siyong ka jong ublay. Hay woman sim ko jong ublay usyong. Ni suto niya mo ubakot udan hapo ka GM ka jong i. Ni suto niya may kata. But abang ni suto ba uta ubakot udan ka GM ka jong i. Nginang niya man penkerpang, nginang niya man penkentang. Yala dia. Piang? Nomor u Joshua ula penkerpang yala dia. Habaki Israel ki lepop, u Joshua kam lepop. Ka Bible ka dito ita u Joshua kam lepop. Habaki Israel ki le shat lang banyak kun hoi ne banyak kan ha habaki la tau yau niu kun masih siat baki la ong ba uniu di tau belai bla pelat yaki nak rijeb nak kata ri jong ka jing long brau. U Joshua kam dan benta. Ha kata. Tarau kata ka benta ka balai ka ba belai wi ka jim ka jong Joshua. Wi bo penkerpang yala dia. Ni penkerpang ne am. Nak benta utrai. Namar ni happen kerpang bagi balayu bandet namta kajing syakri. Piam kan mau ba habo Jesus Christ ujiet ya kisenran. Kan mau ba ki babuan u Jisu. Kan mau ba ki babuan u Jisu. But u Jisu udah jet tek ya ki kat arngot kisenran ki jong u. But lingna na but na kini ki kat arngot kisenran ki dan salaingot pat ki ba uju ya lambet haki kijat ki jong u. Kabumot open kerpang te ya ka GM ke jongki. Piam, bar makiru abang ipet ya ka GM jongki seran ki jong Jisu. Makiru kita dahsyat hikai hai, kita syak hikai how Jisu laisnam shiteng. Piam, bar u Jisu ru dapen kerpang ya ka GM ke jongki. Balai open kerpang, nama utip te baki dei kiniam ki banlet ban yalap. Ya ka ke gospel hadin ba u Jesus Christ ulaki usyapeneng. Tadau u Jisu udah hikai ki, udah penlong ki bakerpang. Nak mentah kajing syakri. Barkum juru kajing ke jong Joshua. O Joshua open kerpang yala dia. Ukam dan bentai ele ram barki Israel. Kata kare kajing ke jong ba jong fingi pen kerpang ne am. Yala dia. Habangi yat akan ke pertai. Kan mau ka tien ke jong blai ko ong ngi don akan ke pertai. Haring im dei pat jong kan ke pertai. Amen. Ngi don akan ke pertai, ngi im akan ke pertai, haring im dei pat jong kan ke pertai. Tadau waju penyak le ele dia bagi AKA jong kan ke pertai. Lalu fisu tu fi ong try punon kam yang akan membuat ke GM ke jong pi ke GM ke berkerpang bat ublai. Amen. Kam dei ke benta banyak le ya ke GM ke jongi. Mangatip dia mengapo jong au dan ubakut. Bar habau ubakut udan kumnungan uban penjabo ya kan ke mat ke jong u. Ya kan ke ying shong ke jong u. Ya kan ke temple ke jong u. Kumnungan not banwan ra ya ke jaklia hapok ka met ka chunga. Terang ya su tho ba. Ya kata. Bangin penkerpang ila dia. Bangin num yat ku makani ka pertai ka yat. Haringin yat ku mo Chris u yat. Amen. Kita ka jilong ka ba don ha ka GM ka jong Joshua. Kataro ka ka jilong ka ba don ha ka GM ka jong iway ki besyakri ya ka kerteng ka jong trai. Utrau yo penon burom ya ka GM ka jong pi iway badan hak ni ka jaka. Amen. Kata ka di ka benta ka balai ka bagi laban Shem ya kata ka jinglong ka badan hak ka GM ka jong u Joshua. Bar ka benta ka basaw. Baka basaw min pai banga Exodus lenong balai pulai dekat ka bakat way. Tongan cupulie dekat bakandai barkat way hanya kapokong. Ti habo Moses ulalik besut akata ka tabernacle. Utau rishot loo ulahiar bar ulayeng hajan kata ka jingkang kata ka tabernacle. Bar utrai ulakren hau Moses. Bar utau pat ba baro ulai i ya utau rishot loo ulayeng kata ka jingkang ka tabernacle. Bar utau pat ba ulai ke buk bar kilaya mani way po weekend haka jingkang laka yeng jan. Ti utrai ulai kren markmat bar Moses kumba ubreu ulakren bat la ulok. Ti ulali paino pat syakata ka dara. Hari usyakri jong u Joshua u kon unun usamla shimla kan riashu nakata ka tabernacle ka benta ka basaw ka bangi i ya ka GM ka jong u Joshua dai tang bu up
ya utrai habang i ka jinglong ka baar ka jong habu up you Moses dong day udang let halor jong lum Sinai ka benta ka basaupat ka bangi i ya ka bagdan ka jinglong ha ka jim ka jong Joshua udah sliang ya ka jingdon kat ka jong blai maka Bible hang ni ko ong habu Moses ula mino na kata ka tabernacle u Joshua u shimla kan riasyo na kay nakata ka tabernacle balay namar hakata ka tabernacle habu Moses urong siya ka tabernacle jong ka jinya seng ka Bible ko ong bau rishot lo jong blai ula don hato ka jaka bar habu Joshua i ya kata ka buram ka jong blai ka don hakata ka tabernacle jong ka jinya seng wat habu Moses ru ula mino nakata ka dara u Joshua udah syong shimla kan ria nakata ka dara utrangi ka jinon kat ka jong blai piam ngi terang neam ya ka jinon kat ka jong blai ha ka jim ka jong i kay kata ka jinon kat ka jong blai kay kata ka presence ka jong blai ka day bangi rung siya kata ka jaka kentang ka jong blai hey bangi ong baktin ka jong blai ko ong apo Hebrew nong bispo hey bangi rung siya kata ka jaka kentang ka jong blai da ka jigslor na maka snam ka jong Jesus Christ na maka snam ka jong kay kita ka jaka kentang ka day hey bangi syong ha kita ki jaka ki bari bangi kren bar ublay kay kita ka jaka ka bakentang ka day kay baka ktin ka jong blay ka sam ka day puwi ko utaw bo syong ka jaka ri jong klita me unyo yai ne apo ka jingka ka badan bor paro ka jaka ka bentang ka jaka ka badan hey badan bor udon hey bangi don ha kata ka jingka ka jong ha kata ka jinon kat ka jong ka bakren ni kay ka bakren ni ka jing duai ni don ne ya kata ka por bar ublay kan mau ba lakam don ka jaka ka bari kanum don ka ban pen pau ha ka ba pau amen kumno ublay un pen pau pi kumno ublay un pen burom ya ka jim ka jong pi hey ba pi ka jaka ka bari pim ju shong bar ublay la magtien ka jong ublay ko ong ka ba fi pan ka bari an I know hey hakabari ngam juwati no blay hakabapau try blay umpeni ka burom umpeni ladang iwad ya ka presence ka jong blay ya ka jinon kat ka jong blay but abang isyong ka jaka bari ka jong blay o blay o ang pen i pi haba fiyeng haba fi sakri ngan pen pau ka burom ka jong amen takara ka jinong ka badan ha ka jim ka jong Joshua ma habu i bang ni ka lo ka buram ka jong blay ka don ha ka temen ka jong jing seng shim na kriya shu na ka ta ka jaka blay ka presence ka jong blay ka don ngi kriya na na ka jing duai ni mangi tep te ha bangi rong ha ka jing duai ngi rong ka bakentang joki bakentang tam ngi rong ha ka jing kat ka jong blay bat ngi kriya na ka ta ka jaka piang try penan kami nga try pet ya ka jilong ka jong pi terang pi sliang sisya ne yo ba un yo an penan burom ya ka jing ka jong pi mar kita ki jilong ki ba Joshua udon ka beding kang tam do ko misipai uyang benele kita ma ka ba ar udah up ya Moses halor jo lom Sinai ka balai Joshua udah pen kerpang ya dia ukam shimla bot ya ki Israel ukam shimla yat ta ki lenti jong ki Israel baki layat ha ka jing pop ula pen kerpang bola pen kentang ya dia ka basau ka de shimla kan riat no na ka ta ka jaka hey bo blay uda wan pen pau ya dia ha ka jim ka jong Moses shimla kan riat no na kata bat ka benta ka basan tam do ka jinglong ka ba don ha ka jim ka jong Joshua ka de ka jinget ka jong ni don ne ya ka jinget ka mo Joshua udon ma blay gi kran pang ka jinget Namar Joshua lemar ukalab. Barhabau Moses surah jid kita kikar arngut ki nong sentiat kita ki rangba iwe irangba na kita kikar arjat. Moses surah jid kita kikar arngut ban lek ban sentiat ya kata ka ri kanan. Kenmau si paungut ke Bible ke batai ki wan ra ke kubor ke besniu. Uritang Joshua bat ukalab ki bawan ra ya kata ka kubor ke babha. Bat kini ki si paungut ki la klet ya ke jingkular ke jong ublay. Nambau blay ula kulari ki bakin bau unwan lami ki nak ri jaga jing nombrau sya kata ka ri ka betut ka dot bat kangam bat kini ki si pongot marseni ya kita ki bri ki besyong ha kata ka ri kanan ka jinget ka jongki kam don shu
Ma ki ya kita ki brio ki barat ba ki beran hakata ka jaka. Ka Bible ko ang habaki ta ki brio ba kita ki brio ki babamdo ya kita ki traishnong. But kini ki sipawat ki pen kop eldi kom kita ki put hakmat jong kita ki rat ba. Piam? Ka jingai ka jong ki. Habaki da ki khamat. Ka jingai ka jong ki kam don shu haka jim ka jong ki. Ma ki la klet no. Ya ka e ka bo blai ula le shwa bakin poi siya kata riklau. Kila klet no ya kata ka jingkular ke jong blay. Kila klet no ika buram ke jong blay ya kita ki kamba ke jong blay. Ya ki dakla ke jong blay bau lapan pau ha ka ri Egypt ya kita ki potali ki klam. Baki kin yo ban mi na kata ri jo ka jing long brau. Kila klet no baki poi kata ka duriau ke besau bau blay lapan kat ya kata ka duriau besau. Kila klet no baki poi ka riklau hai bau blay besai ki da ka mana. Kila klet no baki siang ya ta ka hai bau blay pen mi ya kata ka di na tau mau siang. Kila klet no nama belayu baki ya kini kita ki radba hakata ka jim ke jongki baki ong ilong tang kem ki put hakmat jongki bat nginom la menyele ya ki klet no ba ude belayu ba yeng menyele nam ta jongki teng haka jim ke jonga ba jong fi bangi ya bangi syakri ya ka kerteng ke jong tra teng ha baki buan ki thma ki buan haka jim ke jongi teng i klet no ba ka jinget ke jongi am teng ka artatien no piam ki artatien no ba kini ki artatien no Nomor balai kila klet ya ka jingkular ke jong balai. U balai ukular ki ban ya lami ki sekai sekari kanan. Keri ke betul ya ka dot bakangam. Bar u balai babat ya ka ta ka jingkular. Ki klet no babun sina ka jim ka jong aba jong firu ni klet no ya ka jingkular ke jong balai. Habang ya kendo i tama bagi kendo ya ka jing ya ni klet no. Ndai Joshua bar u Caleb kim simla klet. Kim simla klet. Ni don ya ka ta ka jinget. Kembau Joshua udon. Bangin nget bet akata ka jingkular ka jong blay. Ban nget bet la do blay wela me pi ling ba ka tem serngeu jo ka jingyam la do blay wela me pi ling ba kita ki prangi bejengam ni don nem ya kata ka jinget. Kong fi teng ka jinget am ka pen artatien ya ka jim ka jong pi. Waju artatien ni blay ba fi syakri. Amen. Waju artatien yo blay. Ma ublay am upen pau le diam hakapor ba etam do hakajim ke jongpi. Kan mau ulapen pau le di hakapor ba kidang don hakaduriau ke besar. Hai ba Moses bula ra ke khti ude ublay ba yeng menyele na kabenta ki Israel. Kila klet no ya kata. Ba namar ba ki kita kirat ba. Ki ong ilong kum ki put hakmat jongki. Bang strat ke ke ba Joshua ong ini pai ban ngajing ken kat sau ka tin ka jong blay ka omne hakar khot ka bar kan reu ter kong u Joshua kon unon ru bat u Caleb u kon u Jepunen de bar kita ki balai kpi sentiat ya kata kari kila kat ya ka jan kila kren ru hau tau pai lang baro ki kon Israel ki ong kata kari ka bangingi ya ling ba ban kmi sentiat ya ka kalong kari ka bahai shikat dei la ro try usu bahai ngi te onya lamingi syakata kari on airu ya kata hangi kari ken ka baslei ka dot berkangam tang mapinom ya le persya you try lebni WhatsApp tiang pi ki brio jong kata kari namar kilong pu yangi ka jiada kalakin riano naki henry utrai udon lemban ngi to WhatsApp tiang ki henry utau pat ba baro uloong ban len temiki daki mau ong ka tian ka jong play piam kata ka tien hey bakini ki pongot ki warra ka tien joka jing artatien u Joshua warra ka tien joka jingen uang bakini ki brio kilong pu khmat jongi bar kaburam kada khot ani ko barka jiada kala kin riano naki henry utrai udon na bangi to WhatsApp tieng yaki kong kam don shu ka jiada ha ka jim ka jongki bar utrai udon kat lem bangi tarau on WhatsApp tieng yaki bar abu Joshua pun mi ya kata ka kentien kini ki beri ki omelan temau pun man ya Joshua bar yo Caleb kan mau ba fi ya ka jingen ngoi fi babon ki beri ki nan temau ya ka jinget ka jongpi kata ka jing sisha tarau babun sien ki bre haba pi syakri ya ka kerteng ka jong bre kan mau ki temau de ke dak ta ki tien ki bawan ra ki tien jo ka jing syukur fiam ki tien jo ka jing berngem ki wan ra ha ka jim ka jong pi haba fi zdang maniat baru blai kataru kala ja ha ka jim ka jong Joshua re Joshua u yeng ha ka jing ni yeng nem ha ka jing haba ki brio ki kren ya ka jim ka jong kini ki beri ki ong stang man tem mau stang man tem yaki dak tak ki mau hari kini ki simla kan ria nak jinget ke jongki
Kan mau ya kata ke bu blay upet ya ka jim ka jonga ba jofir upet ya ka jinget. Ngai ne nem bat ublay. Ngai nem ya uni ublay. Hapreng ki jing sakret ben. Hapreng ki jing sakren ki tien ki bersyukur. Hapreng ki jing sak berngem. Ngai nem bat ublay. Ban ngai nem how ni ublay. Kini di kita ki santali ki jinglong ki ba kila don ha ka jing ka jong u Joshua. But namar kini ki santali ki jinglong ke ba ke don hau Joshua kadai ke ba ublay udah syam subha ha ka jing ka jong Joshua. But namar bu don ye kini ublay ulah jet ye ban mi pli na ka benta Moses. But ban ya lampat yakini ki kon Israel syakatakari jong ka jing kular. Piam berkat kat Moses ukam yo ban ya lam ya ki Israel syakari jong ka jing kular. Mano ba ya lam? Joshua uyalam yaki brio syake yaki Israel syakari jong ka jingkular. Amen. Tak tahu blay udah keren ya Joshua haka kitab Joshua lenong belai dekat ke bahinyau wang haka ni kesengi wang ngan sedang ban penkerau ya me hakamat ki Israel baro haka ni kesengi. Kani ka por hai baki don hakata ka oifi baki don sha shiliang jong ka Jordan. Ke bamut kin cross no ya kata ka Jordan dan kamu mungkin ya nyo sha shiliang jong kata ka Jordan makin rung sha kata ka ri kanan. Kani ka kata ka por baki don hakata ka pentor jong ki Moab. Baru blay ong Joshua hakani ka sengi ngan penkrau ya me. Berkat ublay Ukraine Joshua. Ya kini kentien. Namar ublay ulai ya ba Joshua udah yai dia baru ublay. But ublay wangan penkerau ya me Joshua. Oi fila ringi syakri ublay. Kan mau ublay wangan itai penon burom yang ngan penon burom ya no. Yaki. Ublay udah kira dia kata hak kitab Samuel. Wang kita penon burom yang ublay wangan penon burom. But ublay hang ni kesengi udah ong Joshua ngan sedang man penkerau ya me nado kene kesengi. But udah penkerau sisa ublay ya Joshua. Bat kani ka po bakin lenyo sa Shiliang. Bakai sa Shiliang jong ka Jordan. Bat kendiang inya pe na kani ka lenong ka balay. Ka khot ka ba khat saw ter ko ongom no. Ti ha baki pat ba kila imi na kata ka ying jan. Baki le sa Shiliang kata ka Jordan. Bat kilingdo baki la ba ya kata ka senduk ka jutang ki haswa upat ba. Bat aba kita ki bala ba ya kata ka senduk kila poi ha ka Jordan. Bat bagi ta ki po jad jong kita ki lingdo ki balaba ya kata ka senduk kala day ha kata ka miang ka Namar ka Jordan ka Jusley miar baro ka ayom ot. Ti kita ki kila hiar na neng kila yeng. Bat kila yeng kum ka kenton kam se jinga hajan ka shnong Adam. Kata ha senda ka sarten. Bat kita ki bala hiar se kata ka duriau madan ka duriau mluken kila do khot. Kum ta upat ba ula let se Shiliang mar persha ka Jericho. Bat ki lingdo bat kita ki baba ya kata ka senduk ka jutang utrai. Kila yeng scam. Haringkau hapring ka Jordan baki Israel baro kilalet sa Shiliang naringkau habanda upat ba baro ulalet par sa Shiliang ka Jordan. Baru blay wong yu Joshua hakade ka ski ngan penkrau yabe hakmat kini ki Israel. Bakum bangala don kat baru Moses ngan don kat rulam bat me Joshua. Baru blay udah penkrau si syai ka kerteng ka jong Joshua hakade ka ski. Ma blay hakade ka ski ki ya sa Shiliang jong ka ne ka Jordan ban let sa Jericho. Barka Bible kada batai hang ni. Haba ki lingdo lembar kata ka seduk jutang. Haba kita ki pojat ki jongki ki yo akata ka wa Jordan. Ka Bible ka batai. Bakata ka Jordan kalayeng kumbayeng ka kenton. Bakalayeng kam paji ka bakalayeng kam sejengai. Siya kata ka snong ka bakerteng ka Adam. Bat haba kalayeng kata ka kenton hang ta ka snong ka bakerteng ka Adam. Ka Bible ka ong baki Israel kilaya sa Shiliang. Sa Shiliang jong ka Jordan ban let sa Jericho. Ban let ban chim ya kata ka ri ka bau breu lakular ha ka jing ka jongki. Bat ka ba so pala ba fini i hang ni. Kan mau ba ka Jordan ha ka ni ka por. Ka bune ka Jordan ka ba red ka wa. Ka Bible ka ong ka lashley ka Jordan. Pet yang tu. Ya ketien ka jong blay ni pet ban ha ni ka por. Ha ka lenong ka balai ka dekat ka ba kat san ka ong. Haba kita ki balaba ya kata ka senduk ki lapoi ha Jordan. Bat kita ki pojat. Kita ki lingdo ki balaba ya ka senduk keladai ha keremiang ke Nama ka Jordan ka Jusley miar baro ki ayom ot. Kan mau bahai kan ka wei. Kan mau haba ki Israel
limba ka jilam ka jong u Joshua haba ki mi ban le Shiliang jo ka Jordan. Ka Jordan kam de ka wa ka berit. Maka Bible ko ang ka Jordan hang ka por kalashlay. Kalashlay balayu kalashlay maka de ka por jo ka ayom ot. Tadaw kalashlay. Fistu haba shlay ko pino banyat na Shiliang. Nino banyat. Maka jinslay jo ko yo ka radno yano. Yo ka radno. Piyam yo ka radno. Kan mau ba ublayam haba open pau yo ka buram yam open pau ba ka buram ha ka por ka ba etam do. Balay ba pini ba umday ba pi uday ublay batrey. Amen. Pe kajo ti kum mau ublay ula pen pau ka buram ha ka jim ka jong Moses haba ki hon Israel ki don harod jong ka duriaw ka basaw. Haba kilai ya ka jingyap shanish khmat ka don duriaw basaw shadien ki don ki Egypt. Kini Israel kim nang shu ban leye. Ki hang ni tela yap. Haba kila don ha ka jingye ublay pen Israel ni ka buram ka jong hai buka di ka duriaw ka basaw arliang. But kum joro kum mau blay ula pen iya ka buram ka jong ha ka jim ka jong Moses u blay ruang Joshua ha ka nega sngi ngan sedang meneki ki bakrau hame bara khamat jong kini ki Israel kum bangla don ringkat bau Moses ngan don ringkat ban me kum bau blay ula pen kad ya kata ka duriau ka basau arliang u blay ula pen yeng ya kita ki kenton jong ka Jordan ula pen yeng balai bagi Israel kin ya limba. Amen. Kan mau ba lada ka Jordan ka don haki kho siu ka suk ne man ya lingba ha lada ka Jordan kam shlei ka suk ban ya ne suk ne ban ya lingba ka suk ka ni nem bat haba ki ya lingba ka lenti besuk ki buri ki nong bano dei mangane di ulai ha di mangane di ulai ne trau ulai uyalam ya ki Israel man le Shiliang jong ka Jordan che Jericho Upen is dan hakapo jong kajing slay jong ba udeng ma ublay ubala don ringkat barki hakini ki sapus dem udeng ma ublay ubala don ringkat bar Moses bat menta udon ringkat lem bat Joshua. Amen. But kau ifi ublay am upen i be yala de hakapo ka ba etam do fin pet ya kajing jong ki shakri ki jong ublay fin pet hakapo ka ba Elijah udon ka ba etam do mono ba wan pen shat bor Elijah de angel jong ublay ha Habau Daniel udah nak kram jadi sing mana bawan hagapo atau kram jadi sing umdai angel jong blay ha umdai udai kan mawa ka por am bau blay pen paul dia ka dia ka por ka ba etam do ha ka por ka ba etam do ka gm ka jong pi haba fi khot you know fi khot i mei pa jong pi fi khot i kurem jong fi khot ki ta ki lok jong pi you know fi khot Pitip fi khot tai ka wei ka kerteng ba ka kerteng ka di ka kerteng ka jong Jesus Christ. But haba fi khot ublay pen pau na kan pen pau la dia. Pen pau. Amen. Tadaw ublay pen pau la dia ka por ka ba etam do. Balay. Baka buram kam dei ki bre ka buram ka dei ublay. Amen. Haka por baka Jordan ka shlay ublay ong yu Joshua ki yat. Ong yikini ki lingdo. Kinyong ki bara ya kata ka senduk jong ka jutang. Ong maki kin yat shwa shikmat. But si sin baka po jat ka jongki ka day hakata ka wa ka Bible ko ang ka Jordan klayeng. But kita ki klayeng ka bayeng ki kenton. Piyam but kita ki batut kila do no. But tang kata ka Bible ko ang baki Israel kila yat sa Shiliang ka Jordan hakaringkaw. Piyam haba ka menta ngan batay fi ka di ka way. Haba menta ka karangan katu ka jaka kan longkom no. Menta karon ko hang ni. Mo But haba ka tu ko karangat ka tu ka jaka kalong no. Kalom no. Kamlong keti tu ka jaka. Ha? Ka tu ko de por slap mo. Ha por slap ngi kren. Lalu slap ular hyang. Ka tu ka terkhong no tu kondong ton tu. Kan keti na Ti menta haba belai ula pensang ye ya ka wa Jordan. But ka wa Jordan ka layeng ka bayeng ka kenton. Ka tu ka jaka ka ka wa ka tu kan terkhong na kan keti na. Ha? Kan terkhong na kan keti. Kan ketiam, mereka Bible ko ang ublay ula penyayi ki naringko. Joshua like nyo, but ka Bible kasi ko ang but kilindo ki balaba ya ka sendok ka jutang utray kila yeng scam haringko. Hapreng ka Jordan but ki Israel baro kila ya sa Shiliang naringko. Habanda upat ba baro ula par sa Shiliang ka Jordan. Pega ketin jong blay ko ang and the priests that bear the ark of the covenant of the Lord stood firm on Drayu. On Drayu. Haka jaka ngut karikyang dito ko jaka kalase ban kiang
bat ublay bar khoi kalong kabala balay ublay penrekyang ya to ka jaka kan mau kani kamni kesien ka bening kong bo ublay le kani kesien ka dia kesien ka ar kesien ka bening kong re bo pen ka ka duriau basau ar liang ba balay hakato kesien ki Israel ka shimiet ki ap cross ya ka duriau ka basau ba la ki Israel ki cross dia ka duriau basau ling ba ka to ka khti ka bran to ka jaka kan e bhai ki bara bo ublay pen ka ka duriau basau am ya ka to ka khandau ka badan hakato ka duriau ka basau ya ka to ublay pen terkong balai bagi Israel kin sok baniat haka shimiet sesiliang ketari ke buram ke jong balai ki kim sim layat haka bakti ki yat haka berkiam ketari ke buram ke jong balai bo balai pen pau haka jim ke jong Joshua balai mau laong Joshua ngandan bat me kemangan bat Moses kemangan kat bo Moses ngandan kat bat be bat nang ni khmat ngan sedang man pen krau ya ke kerteng ke jong me Joshua hakmat kini ki Israel bakin i bang adi bang ngau play amen kata dia ke jim ke jong aba jong piru ini man terang ini man seliang ya kata piab ini man terang man seliang bau terang try peran kam ya ke jim ke jong aka meme peran kam ya ke jim juga ke syakri ke jong me piab kata dia ke jiduai ke bangi dan kam menduai ma boleh ring bau Joshua ulai alam you know ya kini ki Israel syakri jong you syakri jong ke jim kular amen barkum jurung i kani ka joy ka testament ka batmai ni ka joy habau jisu la mipat na ki bayap habau jisu la dan saupuski hakari ka kendo baka de ka por yu ban rongno shabneng habau jisu la ekren bar ki senran ha lo jong tau lum olep ka tien ka jong blai ka ong u jisu la ong ki senran wat numpat mi na Jerusalem kat fil pat yo priang ya kata ka jingkular ka jong khpa hei bau khpa lo ong hau Jesus Christ amen kan mau Jisu dan syo bar kini kisenran dan syo Jisu len no bar udah ongi kini kisenran ab aka jaka ab ha Jerusalem wat numpat mi na Jerusalem kat fin padio diang ya kata kebor kata ka jingkular ka jong Jisu ya kisenran kan mau ba kisenran ki dan bar Jisu ori Jisu ubalai lam ya ka GM ke jongki kumba Moses uladan ka por ba Moses udang em ori Moses ubalai lam ki Israel ori Moses ubalai lam ru ya Joshua bat mentau Moses umdan sastang Joshua bat ublai ong nganya lam me Joshua kumba ngadon ikat bat Moses amen bat mentapat abau Jisu pat aka testament ke betmai habang ipet bau Jisu la rono ya shabneng Jisu ong ab ya ka jingkular ab wat numpat mi na Jerusalem ka fi puyo diang ya ka jingkular ma menta nganom dan syo bat pi re habang am dan syo bat pi re nganom i no kun swet pat ya pi re ngan pa pat yu tau nong pentengen uban dar ring kat lembar fi haman la kalenti ka ba pi piat amen tadau Jisu ong ab ikisenran ab aka jaka bahaneng ab aka Jerusalem bar kisenran kida pun kok ngo ya kata ktien ka jong blai blai Jisu ong ab nama blai Jisu ong an flap dia diang ya ka bor pinong ki sakina benta jonga hey Jerusalem Judea Samaria bar syadu ka bakut no jong ka pertai bar ki senran kida ab ya kata ka jingkular kida syong ha Jerusalem kida pun kok ngo ya kata ktien ka jong blai bar ba ki pun kok ngo ki senran ki berakan top lembar kita ki spaar pungut ki badan ha kata ka kamera ka bahaneng habaki Bible ko habaki kelai duai mesim ko ulawan haka singi jong ka Pentecost haka jing kawai nyam jo ki jiu mesim ko jong blai ulawan barabo mesim ko jong blai ulawan ula pendap ya ka to ka jaka hai baka Bible ko ang kitelit ding ki bapat penat haki klik ki jong ki ba kelas dang ban kren haki telit Fiam kelas dang man kren haki ta kitien ki betmai balai nama la pendap iki da mesim ko balai nama mesim ko menta unya lamno ya ka GM ka jongki amen Jisu la let bat menta uwan unu nong pentingan bat menta unu nong pentingan ubanya lampat yakini banya lampat yakini banlong kita kisaki nak benta ka kerteng ka jong tra bat habo mensim ko u lam yakini kisis pa pongot ka Bible ko habo Petrus ula yeng banyalap ka Bible ko laya jar ngot kiwan ka jingkala ka bemot amen balai mal mensim ko jong blai ula dan batki kumbau boleh la kulari Joshua ngan darni kat bat me nganom be no ime nganom lendet no ime kumbang darni kat bo Moses ngan darni kat lambat me Joshua baru Jesus Christ Ukraine ya kata ka jo wa nganom me no kun sweat ya pi wa nganom me no mar we ya pi wa ngan pa yu nong yarap ngan pa yu nong pentengan ba uni un don lem bat pi hapo jong pi un don bat uni lam ya pi baru bo ya lam ya pi pin saki
ya ke kerteng ke jonga. Berapa fisaki ke kerteng ke jonga ke jing penim kawan hakita ki bayam. Amen. Kata ka ke benta ke jonga ba jong pi menta. Fisam kumbau belai la penan kami Joshua. Kumbau la belai la penan kami kita ki sispa at pengot ong try penan kami ya ke GM ke jonga. Amen. Try ngatip mala penim yang mala ayu men sim ko ya ke GM ke jonga. Ai bu men sim ko un daba ke GM ke jonga belai. Ma kata ka ke jing kular ke jong me men teno book yo men sim ko jong me haki kon sirang bagi kon kan thai ke jong me. Haki syakri sirang bagi syakri kan thai belai you bagi ni thu lupa. Ong ketien ke jong belai ong try the bangan ni thu lupa. You thu lupa ke you thu lupa sepang ke gospel ke jong Jesus Christ. You thu lupa sepang ke baka don ke jing bitar ke jong belai ke don ke jing jot ya kita ki bam ko ngo. Amen. Kumbau Joshua la yalami ki Israel siya kata ka region ke jingkular kan mau habau bleu la penem fi sim la penem fi ba finish shong khop sim la penem fi ba fin ya lang ba kan ke perthai habau bleu la penem fi u kwa ban penon kam ya ka GM ke jong pi. Amen. Habau bleu ai men sim ko jong pi kwa ta mun chun sharp ya pi do men sim ko u kwa pan dab ya pi do men sim ko jong o ba pin dei ma pi ban ya u dei ma u ban ya lam ya ka lenti ya jong pi ba le yu ba pi fin saki ya ka kerteng ke jong tra ba le yu ba fin ya tulupa na men ta ka kerteng ke jong Jesus Christ ba fin maham ba ka don ka ding ka ba me ka ba ap ya kita ki ba ngen ya ka gospel ke jong try nga ong fi la dang nga baru fingi shong khop bangi tep ba ka jing yap ka ap ya kita ki ba ngen kan mau blame sim jing kenya ka jim ka jong ap jong fi we pi we badan ne ka jaka Terah bagi kuat barang try pun kam yang kan mau ya kan ko way ko mau Joshua la ya baru blay ya mangap na piru. Amen. Fitrang fi ong try kuat ben kam yang kan mau piap men kerpang ya dia. Piap wat you blay. Piap up you blay. Piap nget how you blay. Piam but fi hap long kita ki sipai ki jong ublay hapring ka jing syak berngam ka babon hapring ka jing syak kren ka babon fi hap yai ne but uni ublay kan ma ha baki yo yu men sim ba khot ngoi fi ha baki las dang ban ya lap hoi ka jing kmen ka don hare ka jing pen shitom ru ka don. Amen. Siapa pen shitom ne ka suk ne ka bakin plai ka gospel ha ka suk ne ka ki ka hari kila kemen pat akata balai bagi dia tu sepang Jesus Christ. Amen. Kata hari kebeta jong apa jong fi we pi we berani ke kamera banyak tu sepang ujisu ba ude ujisu belawan na beneng sekendau ban penem larangi nget aka kerteng ke jong u ke jim ke bam skot ke day na mata jongi hari larangi nget ke ketien ke jong blay ko ong larangi ko ngo ke jing bitar ke jong blay ke sa halor jong tau brio kat nongot badan nak ke jaka ngoi fi habaki yen ka sem ke jong fi ka padi ke jim penem mano ban yeng na mata jong ki umdai mangi mano ban kerpat umdai mangi fi aban kerpat mano ki beri banambar ma pi fi ban kerpat ma pi fi ban lenyar ma pi fi ban rung sya kata presence ke jong blay ban kren ban kerpat kamar ke jong blay nang benda ka men siam ke jong ki ban sakiru ya ke kerteng ke jong blay. Amen. Tadal of yang try pun kam utrai wang hong akloi ban penun kap akloi hari fi kloi ne ban but pat yang fi kloi ne ban ya lang bat nga hapring ki jing ki babon hapring ki lenti ki bakim hapring ki lenti ki bawet hapring ki jing pang ki jing stom ki bakin wan ha ka jim ka jong fi kloi ne ban yang bat nga fi kloi ne beliau pun kam setenat ban sengap sepang Joshua setenat ban sengap sepang kini syakri jong beliau Elijah o Moses setenat ban sengap sepang Isaiah setenat ban sengap sepang Jeremiah hari ka lenti ke baki ki ya kam de ka lenti ke besuk ni setenat ban pulia sepang Jeremiah oh beliau la pen kentang yu na kopok juga kami na bon pat pelong oh beliau la itu hari sutu pat ka lenti bau Jeremiah ya ha fila ju pulia lot ya kitab Jeremiah ke ai ke bau ulamat banyak tu lupa ya kata ke jing jot ke bansawan hajuda kata ke leti ke bau Jeremiah ya kata ke leti ke bau Chris ya kata ke leti bakini ki senran ki spa pungut ki lai hajan ki san hajan ki banget ke balang ke beningkong ke ya ban ngi kloi na man ya lang ha ka ju ke leti ngi kloi de ban pen ko ngo au blai bau blai wang ha ka ni ke singi ngan pen krau ya pi ko mangla pen krau Joshua ni kloi ne ngoi fi ban puli ka di ka bastra tamdo chpang ka jim ka jonki hani ni kloi ne man ya ka maki ki layat
ban yai ne ban uneu blai apa yang kijing ile ki babon jan ha kijing ka jongki kata ke ebo blai la khat yagi yangi ni la ne menong shisha bat ublai ha ka de ka pateng pen rio ka bekeriang mat ka babutlop ni la ne Terang fi habangi wan sini ke jaka habangi wan mene senglang kan mau la ka fi don ka jing du nau bread chu blai bread mau boleh pun bet ya kata ka jing du na ha ka jing ka jong pi fi kwa bo boleh pun ko ya fi kwa bo boleh pun kerpang ya fi ya tho ya kata ya blai ya tho ya ka jing long ka bisi sha ka jong pi ya blai bo boleh pun ko ya ka jing ka jong pi bo boleh pun bha ya ka jing ka jong pi bo boleh pun wan dor ya ka jing ka jong pi amen kan mau wan ho blai ku ba pi pi long wan ho blai ha ba fi la biang da fi la biang fi wan blai wan film nan kam de na ya wan ho blai ka pa fi ba fi film biang wan ho blai ha ka po jo ka jing duna wan ha ho blai ha ka po jo ka jing e ka jong pi bo blai un pen wan dur ya ka jing ka jong pi amen tadau ka bible ko ang Jesus Christ ong kan mau kan kam ditang ka dekat ka ba ni sisien bangi hap wan chu try ngastra Jesus ong to wan hanga fi borok ki bathai ki bakhia ka jingket tangan penjam om dai tan sisien ko bangi klau bomot ngi wan man bread ngi wan man bread man ka sngi ya ka jingket ki jongi akmat ka jong blai mar ngatip manga ya ka jing duna jonga dan mano no batip ya kata ban ma phir pitip ya ka jing duna ka jong phi badan hakani ka jaka piyam ai fi habangi pet ya ka jim ka jong Joshua kan mau ka jim ka jong Joshua kam dan ka no ka jing duna ula shakri yu blai ko musipai ula up yu blai ula wat yu blai ula nget hau blai ba ula pen kerpang ila di nam ta ka buram ka jong blai ta du shakri jong blai kum juro aka jim ka jong aba jong pi kwa ba blai pun kamingi u blai yap wan shu blai balai ba de blai ban penjanai amen ya ki jing na baro u de blai ban penjanai ya kata ha ka jim ka jong pi piam kan mau ba ki sinran shwa ba ki pat yo yu men sim khoi ki dap nem dap dengan jing duna ha ki ba kini ya ka bor ki ba kwa ya ka buram kini nam dei na ki ba kwa we ban shong khti ka mon we ban shong kai ha ka khti ka diang Fistu amri haba wadu ben sim khoi lapen kelad pak ya ka jim ka jong ki haba Petrus uyeng dan boang balai Petrus meyeng dan boang ha haba Petrus uyeng menyelap dan batnom yu Petrus balai meyeng balai mangaban yeng yang alu athet men sim khoi te Petrus ki ong ta yam haba Petrus uyeng ki kersan yu Petrus amen kata ka ji per bak la bak haba balai udon bat abang iwat yu balai ublay nang penkala ya ka jim ka jongi amen ublay pun wandur ya ka jim ka jongpi bar ublay pun janai ya ka jim ka jongpi fi ong ngatrang try ong one ni one ne makmat ka jong ublay ublay kwa pala ban pendap fi do men sim ko jong hari bun sin di mangi bamwan piam di mangi bamwan Day mengi bam syong, day mengi bam wat. Ya kata ka jaka beri ka jong blay. Blay al fi wat ngan ai, nama uang ke fi pan ngan ai. Amen. Uang ukpa bakan jadok ula ban ai ka babatam ki khut. Kat no tam ne ukpa, ubah beneng habangi pan yu men sim khut un ai. Piam? Un ai te pan ken. Ke bangi pan ka dikei. Ha ka jing duai. Mengi syong, mengi keren badu blay. Bo blay yo pendap pi dak bor ka jong. Bapin yang man saki ya ka gospel ko jong Jesus Christ amen ban yang ban ya to lupa ban ong ban maham ka ding ka up baka jing yap ka up kelak ka bomot bau blain yo ban penim ya ka jing ka jong pi long ki saki nam ta ka kerteng ka jong trai